nga ban ai jingshlur. Siaw siaw hangta ba ngam pasiaw. Ka jingpule na ka shithi banyngkong jong u Paulus bakhuid sha ki Khristan ha Korinth, ka lynnong ba 15, ka dkhot kaba nyngkong haduh ba 11. Nga kwah ban pynkynmaw ïa phi ko para, ba ha kano ka rukom nga la ïalap ha phi ïa ka gospel, ïa kaba phi la ïoh pdiang, ha kaba phi ïeng skhem, da kaba la pyllait im ïa phi, lada phi bat skhem ïa ka, lymda phi la ngeit lehnohei. Naba nga la aiti pateng ha phi kum kaba kongsan tam ïa kata kaba nga ruh nga la ïoh pdiang, ba U Khrist u la ïap na ka bynta ki pop jong ngi katkum ki jingthoh, ba la tep ïa u, ba la pynmihpat ïa u ha ka sngi ba lai katkum ki jingthoh. Bad u la paw ha u Kephas, nangta ha ki 12 ngut. Bad nangta u la paw ha ki 500 ngut tam ki para bangeit ha kajuh ka por. Kiba bun na ki ki dang im mynta, wat la don kiba la ïap. Nangta u la paw ha u Jakob, nangta ki apostol baroh, khatduh eh ïa baroh, la kum ha uba la shu khalor. U la paw ha nga ruh, namar nga long barit tam na ki apostol, u bym shong hok wat ban khot u apostol, namar nga la ban beiñ ïa ka balang U Blei. Hynrei da ka jingaiei U Blei nga long kumba nga long mynta, bad ka jingaiei jong u ïa nga kam shem sep ei, pynban nga la trei kham tyngeh ban ïa uno uno na ki. Wat la ym dei ma nga, hynrei ka jingaiei U Blei kaba don bad nga. Te lada dei ma nga ne ma ki, kane ka long kata kaba ngi ïalap, bad kane ka long kata kaba phi la ngeit. Ka ktien jong U Trai. Ka jingpule na Gospel bakhuid katkum u Lukas, ka lynnong kaba 7, ka dkhot 36 haduh ba 50. Ha kata ka por, uwei u Pharisi u la khot sngewbha ïa u Jisu ban bam bad u. Kumta u la leit sha ïing jong uta u Pharisi bad u la shong bam ban bam. Te ha khmih, kawei ka kynthei na kata ka shnong, kaba la long ka nongpop, haba ka la ïohsngew ba u Jisu u shong bam ha ïing u Pharisi, ka la wanrah shi khiew pleit ka jingiwbih. Bad da kaba ïeng nadien hajan ki kjat jong u, ka la ïam, bad ka la sdang ban sait ïa ki kjat jong u da ki ummat jong ka. Bad ka la ñiad ïa ki da u ñiuh khlieh, nangta ka la doh ïa ka kjat jong u, bad ka la pynsleh ïa ki da kata ka jingiwbih. Haba u Pharisi uba la khot sngewbha ïa u u la ïohi ïa kane, u la ong ha lade, lada une u briew u dei u nongïathuhlypa, un jin da la tip mano bad ka kynthei kaba kumno kane kaba ktah ïa u, naba ka long ka nongpop. Te u Jisu u la jubab ïa u, u ong, ko Simon, nga don eiei ban ong ha phi. U Simon u la phai ktien, ko nonghikai, kaei mo? U Jisu u la ong, uwei u nongai ram u la don ar ngut kiba kit ram ha u. Uwei u la kit ram 500 dinar, bad uwei pat 50. Namar ba kim lah ban siew ei, u la shu map noh ïa ki baroh ar ngut. Haba kumta, uno keiñ na ki u ban kham ïeit ïa u? U Simon u la phai ktien, nga tharai uta ïa uba map kham bun keiñ. Bad u la ong ha u, phi la jubab ïa kaba dei. Nangta u la phai sha kata ka kynthei bad u la ong ha u Simon, phi i kane ka kynthei? Nga la rung ha ïing jong phi, bad phim shym ai um ba ngan sait kjat. Hynrei ma ka, ka la sait ïa ki kjat jong nga da ki ummat, bad ka la ñiad ïa ki da u ñiuh khlieh jong ka. Phim shym pdiang sngewbha ïa nga da ka jingdoh, hynrei ma ka kam shym sangeh ban doh ïa ki kjat jong nga haduh ba ngan la rung. Phim shym la pynsleh ïa ki khlieh jong nga da ka umphniang, hynrei ma ka, ka la pynsleh ïa ki kjat jong nga da ka jingiwbih. Namar kata nga ong ha phi, ïa ka pop jong ka kiba bun bah la map noh, Namar ka la ïeit shibun, hynrei uta ïa uba la map khyndiat, u ïeit khyndiat. Bad u la ong ha ka, la map ïa ki pop jong phi. Te kito kiba la ïashong bam bad u ki la sdang ban ïakren para ma ki, uei sha une uba wat ïa ki pop ruh u map? Nangta u la ong ha kata ka kynthei, ka jingngeit jong phi ka la pynim ïa phi, khie leit suk. Ka Gospel jong U Trai.